Te peit paralok, mynta ngi wan khie dawai shane sha Rambrai. Kane ka dei ka lynti ka ban leit sha Rambrai. Hangtei shatei pat ka dei ban leit sha Nongstoiñ. Te ngi la wanrah da tai kali, ngi wan khie dawai sop bad dait ksew. Te to nga kwah ban batai biang ïa phi ïa ki dawai kumba nga ju batai na ka por sha ka por. Te la slem nga khlem ïoh shuh ban batai ïa ki dawai ha ka jingbun kam ka jong nga. To tang ba nga kyrmen phi ïa don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Te sngap bha kiba ju peit ïa ki jingbatai, ki jinghikai ki jong nga na ka por sha ka por ba phin sngewthuh ïa ki dawai kynbat ha kano rukom ba phin pyndonkam. Te ngi wan lang, lai ngut ngi wan ha kane jaka, ngi wan ban khie dawai. Te nga kwah ban batai ïa une pat de. Ïa une nga khot kyrteng u Jeremy Thrat Thrat. Balei nga khot kyrteng kumta? Namar da phi tba kumtu u long thrat thrat thrat, ki don kine ki shiah ki barit barit. Da phi rat kynsan ban synrut kumtu lei mynsaw namar ki don kine ki shiah barit barit kum ki shiah dohkhang la wan ong. Te ïa une pat de ngi shna dawai namar da kine kiba dait ksew, kiba puh bseiñ, kiba dait briew, kiba dait kino kino ruh. Kiba dei namar ka sni. Baroh khoit ki jait sni nga lah ban ong ïa kaba u ïarap. Te ha kajuh ka por pat de ïa une u wa mih sha jrong ngi shet, sorry, ym dei ba shet, ngi dung, ngi hap shu dung kumtu sa sop ïa jaka ba dait, da dei ba dait bseiñ ne ba dait ksew ne ba dait briew bad kumta ter ter. Te shu buh lada dei ba dait ksew, da phi sop ïa une pat de phin sop lang ïa une bad utu u tang duma. Te da phi sop ïa, shu buh ngan ai nuksa ho, da dei ba dait ksew. Shu buh da dei ba dait ksew pat de da phi sop ïa une pat de un mih da u shñiuh ksew. Da dei ba dait miaw un mih u shñiuh miaw. Shu buh da dei ba dait bseiñ pat de kan mih ka bniat bseiñ. Te ka long kumta, da dei ba dait briew un mih u shñiuh briew. Te ha kajuh ka por pat de ïa utu u tynrai mynta. Ïa u tynrai pat de ngi shna dawai jyrhoh. Ngi shna dawai jyrhoh ïa u tynrai. Da ba por mynta pat de u la ïap tyrkhong. Wat une ruh peit u la ring tymmen. Ki don sla stang malu mala namar u la tymmen. Te ïa utu u thied da phi tih pat de ngi shna dawai jyrhoh. Te da phi shet ïa ka dawai ruh da phi tih ïa u thied jong une em. Ka dawai ruh ka long thiang da dih. Ka long thiang, ka long, ngan ong kumno, ka long, ka la jan long kum, ka long sngur kum ka dud nga lah ban ong. Ka long jeng da theh kumtu, ka long kum umphniang. Ym dei kum ka dud, kum ka umphniang lah ban ong. Ka long ba jeng da theh, ka long ha kata ka rukom. Ïa u tynrai jong une u Jeremy Thrat Thrat ïa kaba nga khot kyrteng. Te ki dei kita ki bynta. Te ba ngan tih mynta pat de namar ym don mohkhiew, ym don nar, nga khlem rah nar. Te ngan shu pyni nuksa ïa phi ba phin ithuh. Te ngan ai tih namar ngam lah tih ban khlong da kti suda te. Hynrei nga shu pynbatai kumta. Te ma sa tih hi ruh nga ngeit skhem ba phi ithuh. U bun bha une wat hangno hangno ruh u don. Harud surok, ha khlaw, ha lyngkha, bad hangno hangno ruh u don kum une u jait Jeremy. Te ïa u tang duma ruh nga la da batai ha kito ki video kiba la dep. Te nga la wad shane bad shatai hynrei namar ba dang shu dep shna ïa kane ka surok, ta daw ka dang thymmai, kim pat don dawai ba mih hangne harud surok. Te nga lap tang ïa une shi jait. Te ba phin ithuh sa uta u tang duma pat de. Da sngap bha kein, ym dei u tang duma ba bam ki briew, hynrei u dawai ïa kaba nga khot kyrteng tang duma. Te phi da peit ha kine video ba la dep phin ithuh kumno uta u tang duma ba phi dei ban pyndonkam ban dung lang bad une. Te Kim don shuh ha jingshisha, nga kwah ban batai lang ïa kiwei kiwei ruh ki dawai tang ba u khlem don ha kane ka jaka te ka la kem ïong artat ka suiñ bneng ïoh ba um lap shuh ban ba ngan wad biang shane sha te shaneng ruh lehse ka lap kem ïong um lap ithuh shuh ïa ki dawai. Te nga shu kwah ban batai tang ïa une ba kumno ba phi ruh phin nang ban pyndonkam ïa ki dawai kiba pher kiba pher kumba nga ju batai. Te kine ruh ki dei kiba ïatreilang. Hata se. Une shi jait. Nga por mynta ha u la sdang ïap tyrkhong. Une pat de dei bat bat ron. Bat bat ron. Te phin pyndonkam lang ha kajuh ka bynta ban sop. Te une bat bat ron nga pyndonkam. Uwei u dawai ngam lah re ban ong ba u treikam tang ha kawei ka bynta, hynrei ha kawei ka jingpang, hynrei u ïarap ïa phi ba bun ki jait jingpang. Te kumba ong mynta une phin hap sop lang bad une bad dutang duma. Te une u bat bat ron nga pyndonkam ha kajuh ka por namta kine kiba pang, kine kiba pang khmat, nangta ha kine ki dawai sop. Ki dawai sop, nga lah ban ong kum kine sop ñianglyngkut, na sop mihthung bad sop kansar ruh ha kajuh ka por. Baroh khoit namta ki bynta ba dei ban sop nga pyndonkam lang. Te namta ka khmat pat de ka shu sat palat da dei ba phi ai ïa une. Hynrei u ïarap bha wat haduh kine kiba la long ka khmat la long mat sohriew ruh. Ngi pyndonkam lang ïa une. Te to ngan peit biang shane shatai lada dei ba nang ïoh ngan sa nang batai shuh, lada dei bym ïoh te ngan sa nang batai biang ha kiwei pat ki por. Te une u shiah ktang pat de nga khot u shih ktang namar u dap tang shih baroh shi rynïeng. Te u la ïap tyrkhong pat de namar ka la dei ka por tlang. Te ïa une pat de nga khlem pyndonkam re ïa une u ding lane ïa une u syntiew, hynrei ïa u phan jong une pat de nga shna dawai. Na ka bynta kine kiba pang typhoid, namta kine kiba pang shit, kiba pang malaria, namta ka jingpang, aïu nga lah ban ong kumne, jingpang ba long suh khriat kumto. Haduh kine jingpang ba kthah khlieh. Jingpang typhoid, malaria, namta kine kiba long kiba pang shit. Kumta ter ter kiba u ïarap. Hynrei uto ba dang im ha. Une ba dang im. Peit don dang shiah suda ban bat ruh ym don jaka re ban bat mar. U thar u don na ki shiah. Te une pat de ki dei kita ki bynta kiba nga pyndonkam. Phi lah ban tih ïa u phan, phi sa dung lane phi lah ban shu kren ruh. Sa da la dep dung pyndonkam pat de sa siat ïa uto u sharita, sa pynlong um da kato ka um sharita namta jong une u shih ktang. Te to tang kumta namar ka bneng ruh la kem ïong, ka la dum syndon, te nga sa nang batai shuh shuh ha kiwei ki por lada dei ba nga nang ïoh por. Namar hap ban beh sa naduh nangne shatei sha Shillong ka la miet ka por te. To nga ngeit skhem ba kane ka jingbatai ka jong nga kan long ka jingmyntoi namta jong phi kiba ju peit na ka por sha ka por. Ki bym peit lehse ki dang peit nyngkong ïong u i kam kai. Ha, hynrei nga batai ïa ka jingshisha kiba ju peit na ka por sha ka por pat de. Nga ngeit bad nga tip ruh ba ki donkam bha ba kumno ba ki nang lah shuh shuh ban nang tip shuh shuh ïa kiwei kiwei ruh ki dawai namar ki bun kiba peit ïa kane ka, kiba ju peit ïa ki jinghikai ki jong nga, kiba ju wan phone ka mut ki dei ki para nongai dawai. Kiba ki ong ïa nga, ki ong, oh, mano mano ngam ju tip pat de ba u long dawai. Hynrei hadien ba nga la batai pat de ki la lah ban pyndonkam. Ki don ruh kiba wan ai khublei, kiba wan khublei sngewnguh, ki don ruh kiba tang shu peit ruh. Te to nga ngeit skhem ba ka jingbatai ka jong nga la ka long kaba lyngkot ma kane ruh, hynrei kan long ka jingmyntoi ïa kiba bun kiba ju peit bad kiba ju shah shkor ka jinghikai na ka por sha ka por. Kumba nga ju sam na ka por sha ka por ïa ka jingtip ka jong nga kaba nga khlem lah ban nud ïa kaei kaba nga tip. Te nga kwah ban sam lem sha kiwei ba kiwei ruh ka jingai dawai kynbat Khasi ka nang roi bad ka nang kumno ong, ki nang roi ka jingtip ha ka jingtip ïa kiwei kiwei ruh, ym dei re ba nga kwah ban tip tang marwei. Te ïa ki don ruh kiba wan ban shah hikai ba kum kita ruh ki don. Nangta kiba shu shah shkor ki jinghikai jong nga na ka mobile ruh ki don. Te ki bym sngewthuh bha, phi lah ban wan kynduh ïa nga, phi lah ban phone ruh ïa nga ha kano kano por lada ba phi sngewdonkam. Te sngap ngan ai lang number phone, lada se don ngi na pdeng jong phi kiba kwah ban tip kham bniah shuh shuh, phi lah ban phone ïa nga ha kine ki number: 88372005221. 88372005221. Te ngan ai ruh sa uwei number phone jong une u ba ïatrei lang. Lehse da phim ïoh ïa nga, lehse nga don i por ba nga leit jingleit sha jaka bym don network, phi lah ban phone ïa une u para nongai dawai lang, ong. Nga lah ban ong. To dang ai lang number phone jong me. U number phone jong nga u dei 93666295118. Ngan ong biang sa shisien. Number phone jong nga u dei 93666295118. Kumta. Ta. Sa phone ïa kita number lada phi donkam ha kano kano por. Te ngan sa nang ïakynduh shuh shuh ha kiwei pat ki video, lada dei ba ngan nang ïoh por ban batai. To tang kata. Khublei shibun.